Pi what it ya kepertai. Kani kadai kecing it kapa ublay u isi. Kadai kecing it kapa ublay u isi. Tetapi peji habaro na ka Bible pinsyam kamtam ha ka testament ka batmai. Pinsyam bayangai pi ki Kristan la kentu lani la ai ku hukum banging ide ban long kiba i nang kong yonis nang basau dokhat ka banyo bo pral ong ba ublay ulang ka ching i bat yang ai phiru la hukum bangingin i ya ublay nang kong nata i ya ki para marchan ya ki para brio wat la ai hukum ru yang ai phi bangide ban i wat ya ki nong shun ru But Yohanes nong bakhat lai khot balai pusau lai pusan la ong ru bayangi da ka chinge i chingi iwe kiwe kini thu ingi bagi ki nong bot ki chong Yesus Kristus la hukum mingi ba habaro ki benta chong ka chingem go chonga ka chingem go chong pi kum ubanget ha Kristus Yesus la hukum mingi bangi de ban i Yohanes nong balai khot bakhat khandai ru ong bangi de ban i om tang ha ka ten han rei kham tam ha ka kam nang kong Yohanes nong balai khot bakhat riol ong bobleu e kata tay ka perthel IT no khon belakam marwe tapi pekelapat nang kong Yohanes nong balai khot bakhat riol pod ong bangide ngiru ngide ban e kumta ban IT nama ya kecing im cengi na benta para benget kecungi kaniam Kristan si senong kaniam ka balai alam da da kecing e da kecing e tang ba kani pad hang ni ka ba Yohanes uong pi wat e ka perthei kadi kecing e ka ba ublei u isi Kam de su tang kata kacing maham. Rekla de kata ku hukum. Bangi da lele ru em. Da lele ru em. Ngim de ban e ya keperthei. Ngim de ban e ya keperthei sa si sin pan. Akat nu kani kacing e chonga chong pi kum ki brio ya keperthei ka pentlor no ya kacing em go chonga go chong pi kum ki banget au Kristus Yesus. No ta dong ini ban yit ba. Ini ban yit ba ni kacan bit umumta. Yo don ini cing e perthei. Ha kecing em ko chonga kecing em ko chong pi kum ki banget neng kong ha ne ko por ka neng kong e ka bang akwa ban le ka long ban pin sngu thu e pi ha bo uyu an su ong wat e je ka perthei umut ayu umut ayu pi ka ne ka kentien perthei ha ne ka Bible pin syam bodon shibon ba la kren bon sin ba sapang ka perthei tang ba kim don ye ka chu kecing mut sa ba para banget ngakwa pin yo kim don ye ka chu kecing mut ma kidon ala chong kecing mut ka neng kong Haba Yohanes uang wat je ka perthei umut ya kamariang umut ya kamariang teng apa Bible pinsyam ka kentien perthei ru ka thau kini ki ba ublei uthau ya kamariang kam ki apostol nang bakhat nyur khat arsaul om ba ublei uthau ki baro bol pulong kini ki baro teng ong kitab ka de ka perthei haba Yohanes uang wat je ka perthei umut bangim de ban je kamariang umut kumta lek kat bangiman moy kamariang berat kat bangmon ke plastik kani katai kam umut kumta ha kecing sisale ngidei ban sumare ka kani gade kata ka kecing thau ka bubleu ai kerpang yang ai pi kum kamariang ngidei ban sumare ka nang ta kani ka gentien perthei hang ni Yohanes buong kum ni wat e ka perthei kani kamut ye ka chat ben rio Yohanes nong balai kat bahan rio ong nu na ba ublei u e kata ya ka perthei itu ikentien ya ka perthei Yohanes lai khan rio ban ni kentien wat e ya ka perthei Yohanes ar khatsan kam de chu ha ka tu Yohanes lai khan rio hawa ong Yohanes ong wat ublei e kata ya ka perthei ka thau ya gi chat ben rio ba ublei u e yang ai pi ya baro chat ben rio ha ni ka perthei Hari kani ka perthei ka bo Yohanes uang wat e hang de ka thau ya kata ka cingbu bet ka cingbu renti sangap ha para benget ka cingbu bet ka cingbu renti ka boong ha katin nong we ka system ka bo bet bu renti badon da kinong yalam hi ha ka ba ka rukom trekam ka chongki ka lenti ka chongki ka cinglong ka chongki kalong ka ba persya ya uble ka perthei ha bo Yohanes uang wat e je ka perthei umut wat e je kata ka rukom long wat e je kata ka cinglong ka cingman ka bolong persya ya uble ka bolong persya ya uble Kerang ban yo ya kan ka cing berkhat nga kemau ha kapor ah cha sipo mensua ipa ilik yalam kai ngi baro sieng sepok Kolkata Balata ka Kolkata ngelik kai na pedeng kita kicaka cungok cengai ke bebun bah pok Kolkata
Ipa yalam mi kata kawe kapak kabahe bang ta niku pak poong hadu mata kadang don. Tingilah sang baro si singi hang ta po niku pak. Poi highway benta chong kata kapak hi. Chong highway benta chong kata kapak pothok water wall. Kaperthei chong ka ong hang ta. Mutang su ong tang ta kentang itai kentien asung thu madangi rung hang ta. Dangi rung hang ta hapo. Mut kecing lak kai kepada bitang berka Ngatai piyo ya kecing mut. Kaperthei kebelasna kerpang pang bede berka Nang tadon ru kibas kam ru spa lele sor ki alam ki kon ma satu stage boong ke Disney World. Ya sidon pring cupi batip ya kata. Ke Disney World ki alam syata bahang ta ke la thau knang kita ko kom cinglong ke cing man hang ta hapo bolong kum ke kencapak tama ki bede lut ki de bitang sapo ayu. Siapa ke Disney beda bagi chong ke Disney ki kartun Disney kum ta ter dan sibun ki cing hikai teng da pipet hapo TV pinpoint ki news teng PUI batho wall of sports kinong mut pilas tu tang na ka perthei tang na ka tu ka kerteng chong ta ka khubor la pilas tu hi bagade ka khubor ka bade bitang sapang ki news pilas tu hi nang ta wall of business kinong from the wall of business kung tater-ter pilas tu bikid bade bitang sapang katu ka benta baru bangangai phiyo hikam hi kata kacing mut ko ipra bangai bahaba uyon su ang wat e ka perthei uthau ya kata ka kur komlong kur komman ka persa ya ublei pi kani pat kamlong ka besuk sabha kamlong ka besuk kalong ka pitip bale kalong ka na mario anes nong bukan nyo dukat bukan rio ko amnu bangi ngi em ha ka perthei tabangim long chong ka perthei ka ngai pina mar bale bangi ngi em ha ka perthei man la ka sngi ngi krishut ka terpeng chongi berki ki chong ka perthei ki khon samla lasai la le ki chaka puli chong ki berki kenduk ki brio ki bakumno ki ba pher ka kom perkhat ka chong ki teng ki ka baki ki ngai kalong persa e ublei kum ki keme ki kepal ki long kepal ki lech ki kam cham chung ki tre kam lang ba ki ba persa you blay haskul lani ha chaka tre lani ha ka has hayau ha hat pi kenduk kita baharo pi kalong ka ba balai namar bangi em ha ka perthei tama uci su ong ngim de ban ya ka ba kata tama kam long ka bomla ban long it is not impossible ong ka tinong we kam long ka bala ban long ngila pi habusiar bah habang tak boong ka tinong we ka balance ka cing pembiang bah ka cing em chong bangai ha ka por bangidang li puli ya pois po vis ka patanam bala yalam mengi ha ta ka we ka caka ka di ka pot pi su bong ka pot muka ka chat badong ki chat cibun bar habang apet entah chat teng dong chat ba he bah ta ni cing he ka chat pi tang unar bah ban sna ya ta ban ker kata ka chat bama ka iting unar bar kecing he jong ta ka chat long badon dang te chat ba he ba baki cakala kai tenes sukidon apo chat nang ta ki restoran ki ba he rudon ki cinema hall apo chat rukidon taba ka pelong ngok bhai nga kalong ni pi kalong belong ngok ba kalong ni ba ka chat watla ka khia kata ka he kata ru ka per hasla mem kam ngam pelong ngok haru ta kam ngam pabiang nga balance pi namar sa ba pramai aku apinyo ka ni namar ka hi ka pengam celop ya ka chat em kam de ka bodon sabar congka ka pengam celop ya ka chat ka de ka bodon hapo congka ko pi ko mo bangai lu ngi ban em kum ta ngi em ha ka perthei ngi yai ba ka perthei ta ba wat ai ba ki ki ba ka perthei kin rong hapo ching em chonga ka chong pi kin rong hapo ching em chonga ka chong pi habu siar ba hadu kata dan pergi balak no pelat bomkwa suban e ke perthei sabha ai pi ke cikai dan pergi balak no pelat satai sesiliang mo bomkwa ban e ke perthei kwa suban dan ke ciade ba ke perthei kayeng kasam delut dan teng ke batre sarkar resign no e ke kam sarkar dan teng ke ba ya ki khon ki tiru am pha le school show dan namar balai kim kwa suban e ke perthei khang lut iki cingbam ki cingdi ru pat ki mangalai osngor teng lai khang ru wat ke cing song kha ke cing song man Sikurim layayo sangut khon tamba msong mansu balai namar ba kwa suban e ka perthei henry kani ong upol nang kong tumati nang basau khot nang kong ter kini pemban kidei kicing hikai na kiksut habusiar hab nang ban ayu hanrai dan pateng bala e palat ka perthei ru mitu su pat lu sulai milai cak tung lang bat ba ka perthei mitu su bade kristan ru
ta da hap don ka balance kum ta kum balong ka chat mo wat ai ba ka kan ngam hapo chopi wat ai ba ka ching e prthei kan ngam ha ching em go chong pi kum ubangai hoi nang kong thum thien nong ban riu du khat khan yo bong long ba u bleu la ai ke baro na mata ka ching sungo ba ka chong nga ka chong pi ngi dei be enjoy ka ching em go chong ki ni ki ching ai ka chong play ki bo la ai su ba nga pi ki ba lut ha ka ching em go chong nga ka chong pi ta ba ha ka chu ka pon ngi dei ban husiar yo ba ngam kan ni ka ching e kan cha prthei balai sa ba balai u ong kum ta na ma pi nda la e ka prthei khat ka ba khat san mo ngan puli khnam kan sai lada unu ru e ka prthei ka ta ka ching e ukpa kam don su u pi namar balada e ka prthei mo ka ching e ka chong ukpa kam don su u mo ka ching e u blei kam don su nga don iwe i bang abu status hakini tayo blalet no nga tho omne ka ching e prthei ba ki balit sense kila man stu nga tho is inversely proportional ya ka ching e blei mula da he ka ching e blei ha ka ching em go chonga ka chong pi ha chu ka por ka ching e prthei ka nang duna ching em chonga ka chong pi kini kimla ban long lang kum chu la da he ka ching e prthei pat na ka ching em go chonga ka chong pi ka ching e blei chong ngi ru ka duna ka ching em go chonga ka chong pi kimla ban long lang kum chu kimla ban long lang kum chu ubriu hu ba e kham e shu yu blei mo ka ching e chung ui ka prthei ka duna ubriu por ba e ya ka prthei em ka ching e chung u blei ru kaduna kalong khong pong ani ching e kamla ban long lang kumchu para bangin na ta da hab siar ba hab biang ka balance de ngai class tu ka e ka prthei ngai class tu ka e ka ching e ya ka prthei te han ka por ngai pe kumno ka ni ka ching e ya ka prthei ka pun pau la de ba kumno ka ni ka ching e ya ka prthei ka ching em go chong bangai ka pun pau la de pitim nem kari ba ka ni sa ba kari ba hadu kata ta kam pau sena sabar ha ka ching em chong bangai kam da song e ching le kam da song e hakikam le si ubangai u em ching em chong u chengai na ki ban bu ki ching kli ki ching ngai ki chong u kaman pen arta tin ki brio ban ong utai te ulong kristan kum ta le se ula ban chengai na kita ki kam bolong kum ta hare hajar la kataru hado nu la da om husiar ka ching e ka prthei ula ban don ching e prthei ula ban don si benta khnang ban sai ngila ban sunguthu ya kata ka ching e prthei kalong lada sabha ka bening kong ka ching sakri blei chongi ni sem ba ka ban khia ban lada ngi sem bangi ban sakri u blei kalong boring ban sakri u blei sungut nat ki ai ban kong u blei kalong kata ka pen i ba phi dang e ya ka prthei phi dang e ka prthei lada phila e u blei em ka ai ka bu blei pha om dan ching e nam ta chong phi namar phi e ti u om dan ga bale ong mo pisa teng akum e be ru la ong bong kum ta nga shemi nga hadu kata i khon teng am tu shu ba wadi ka basni do ai khon thik ane balai ba e ru henry la da e pat ye ka prthei ka pun pau la da don ga ching e prthei ga ching em ga chong pi phing shem bai ba phim sngot nat ban shakri ble phim sngot nat ban shakri ble kani kalong kham sisa pemban ching im chongki kena kristan kena samla kristan ru bon ngasya mentale le ki kim so tenat su ban le cheseng hari balang ki balong kumni empat dan ching tem am ni so tenat men cheseng tu balai namar ka ching so tenat juki am ka song betang bekenca do ban ni song shit but ho let's say kalau si benta kalong ba bahan re tente kalong po bakla palada dan ching tem menang sakri bleshu kalong ko bakla hadu kata ta kalong ko bakla hadu ta nang ta don tenteng lim tanga hagunu snem blala mo ngili adu banlong cheseng samla la bon tli gisnem cheseng ba samla la bon tli gisnem namar uni corona te hunu snem la bo pangilong ngilong sapo ti nong ba tradon batek sianga gin ta iwe kena teks bah ni lah sutmat sibun lah yo benilong chiseng samlam ta mo yo ken te sutmat lah yo nang kemau te belong khadu snum tu yo nang kemau bengi yo ben ya syat fi ani subang hatu kecing skri blek sakut tang kupta tang kecing syat pi lada om husiar bah idon ilan barit bateng teng pi perkhat bagari kecing blek yo de peman kecing prthei ke bak ri kecing em ko chong pi
bari ching em chong pi PMI menta bagi kena samla ki wahat bet chata si pasong shit balai kina berkat bakatu kadai ke ba kenca balai henre hap usiar om baro kenca balai lesing hap kren tambah ngakren da ke ba syai ni ka pot menta don we unang elap ba kerteng sak punen pipet uang ha ka ching pet bha ka chong ya kan ni ka rekom le ha kini kisngi menta kalau ko ima hadu ata uang ba ha ki po hapok kecing seng ke bagi uang kecing seng long badan kilat klik klak ngata pemi se kita dem nang sa kicing dem pu mta ayu bagi khana samla ke song shit ki shat mta ter ki stenat palan ong kumta teori uang haba ngapej bhapan ngai ba ketenrai chung kita barok kam de no play so ketenrai chung kita barok ki shimna kita ki metal ki rock band barok ki ba ki basyakri ki persa you play berkangam per hak pok kabalang balai namar ba ya ka perthai om kwa ban you play om kwa ban you play kangam per hak pok kabalang wo bakangas muda isya adu ata bateng-teng nadangi husiar kini baro ki kelalong peman kicing perthai nang ta ka ba arpat mo ngim syam sngo bhaban syakri u don teng bu ong inga ni bak pansan ni ngam don cing mat dah bang syakri ublay balai ngam don cing mat ber syakri ublay ngaong ba piduna cing ublay ba piduna cing ublay ngam don ke cing mat ban syakri ublay ngawan ceseng ni suk nat ni tang la kham slam itu khanang la yeng no la mi no la le no sieng kham chan le ga yeng tla yo daw mo dan rit le ikon tla yo daw ba mi no ba pen le ikon ta ter han re balai mla ne slam boleh menek song slam namar we padang ya ka do dang ya ka perthai dang perthai ko ki para nge songa pej bha yo don kata chim em ko chong phi